Na Rympei U Sngewskhem ka paidbah Bri U Hynñiewtrep. National President jong NPP bat Menteri Ramba ka jela ukanat ke sang maha kasing balang ulapan pawi ke Sngewskhem maka NPP kan job akan ke election ban jong ki atli ke Autonomous District Council ADCs jong ka rilom Khasi bat jantiang kaban long ka arpoi terik jong rempang arja pausan man ki election ki deki baya pair man ki election ki deki bahab yakon bat ka jingkali kami satya bangi sngow bala job bat ngidan kam ban trei shitom ban ikrmen baki kam kinya ya kalenti ka badai bat ngin job ya ke election MDC ha ke HDC bat je HDC loong konrat habai ker makinang tok kubur u pentip ru bak NPP karadap syong ya ke jingalang bishar kam bat ki kyrteng ka election na ke HDC bat je HDC bat ong ngiyo ya ka kubur ka basong tenat hendai kidan bet ki jingtenjo bat ngi hab ban trei shitom i kyrteng jongki kiladon menta chaki sinong kitau kadba ngidang ya keren hang ni kumju ru kinong yalam kilapan kre ha baroh ka wai ka jelna bat kilaya trei klem thaj na ka banta kan ke election ukon rat ula banrap baki jingpen kre hi na kaliang jong ka sarkar kolong bakan shim ya baroh ki sinjam badai ban shim hakaban pentikana baka jingpen long ya ke election kini ki artli ki ADCs kan long ka baya bet ya irenti haba kubur baka jing sngow isi sarkar kadai ka ek bak ki sarkar kimla ban kiar menteri ramba ulong hendai lada phipet ya ki kam ki balale da ka EC jong ka NPP ha ke HDC shibun ki bill ki baladan shibun ki issue basateng ki bamshim na le EA ha ki por balale no lala ban pendep da ka ni ka EC bamenta kumta amdan bala ban ong baka EC kala phil ha ka jing trekam ho ki dan shibun ki jing tenju shibun ki issue hendai ka ni ka EC jong ka NPP kala le shibun ki kam bat shibun ki project bakongsan kum ka jing bai tengka yakin nang wat benia la ni kita ki researcher bakin lum jing tho shapanga culture u Khasi ka katin ka thlej bat ki bai kini ki de ki kam ki bai tenat bakumnu ka ni ka EC ka trekam ban yalam shakhmat ya ka than bat ka district council ulo ong haba banrap kiliang persha kila ban ong shibun ki aka hinrai ka ni ka EC kala trekam bha bat kala pendep ya shibun ki kam basateng shibun ki kam badangsa bat ngin sabateng bande shibun ki kam hakisnem banwan halor ka jing persyang ban pen ya khle ya kaniam bat ka kam san perthei new khle du jong NPP ulong ngamdan ban kan tho alor kani ka syong bai hakita ki seng san perthei bakumnu ki kwa ban le ekani ban ngatharai ka imlang sa lang ka kwa bangi dei banam pen ya khle ya kaniam bat ka kam san perthei ngatharai ka imlang sa lang kan sarai bat ki paidbah kin sarai hashwa ban nei thep vul ngamdan ban kan tho ekani ula ban ra